Don kibriu ba ang ujay sendram uwan akan kapor hakiran san social media ban pen pria jet ben riu. Don kiba kuno haki comment section ba ang ujay sendram udai nong tau ya ka tingkulmar. Andai nakaliang cunga awan akan kapor ban pensai nga ujay sendram dei ba ngawan ban pria jet ben riu lane ban kunto ya no lane ban mah ban pendek haka imlang salang andai akan kapor ngawan akhirnya san social media ban penstu ya katukan ne kibriu ki baong kimdei ki khasi hadin ka jing sapriang ka tu jing keren jung woi urang ba baong akhirnya san social media ngimdei ka khasi te ban skap ban stu ya kan ka jing keren junga siap skap hadu bak dakut te fin stu pat te saisen perlo ka kan ka pos san ngai skap ya ka video junga hadu ban dakut fin stu ya ka jing keren ka bangala keren la penmi akhirnya san social media ban shu ong ujai sendram ko ban pria ben riu mde kita nama don dakatukan ne kibriu kim pediang ba ki degi khasi warla ki deki na po briu new trap kat kum ka juk ka bamantangi bakna samla la sedang banyai laj bakla la sedang banyai stu bakla baki ong kim deki khasi warla deki penaru ha kane ken ke bapen mo pen bom stunat ka imlang salang mo haki we ki jet bendeu warla deki benguli ki belai pojai kakten ki akran baro da kali ki ong ki deki benguli andre hangi pade ki jet bendeu tang sikham sitro andre ngi pade ngi ale ban pria ban pria ka jet bendeu ngi ale ban pen kulmar ka imlang salang hatu ka jingkeren junga kam dei ke basisya hatu ngimdon kam banya keren yakum kene ke jingkeren namar dakatu kan ni kibriu kala ban yalam paklan hak ya ka imlang salang nakata kada ka kapor ka jing sukya men sem ngami sakmat ban penpa pensai ya pi baro ki pa jong kan ka brini utram te sanengai pe ya kan ka video hadu ban dakut mah sumoba kublai perlok saisen ni pilang baru pi we kan kapor kan ka channel jonga te saisen perlok kan kapor ngawan banai kubli kerpang ki nongkersan jonga ki baju ai kersan nakapor sa kapor ka channel jonga bat saisen na kapor perlong wan mi biang namar bangai hadin ka jing upload ya kawi ka video mo baya dei bat kawi ka case mo ila bonong kawi ka topik baladon way urang ba balami sakmat hakiran san social media bonong bangi penaring de kasi we are totally different te baya dei bat katu kendiat bangasu taumula bat ka ju kapor ngasu susi do ba komno mo dit benreu jong kan ka jela ki ong de kasi namar kumba ngijute ba ki boy ki war ki langam ki maram ki penar ngi baro ki de ki jet benreu kasi ki pat ki bayar jong kan ka brini utrap bat kum kan nuksa mo ngasu ko ban peni kan ka por abang ilej sa pokol kata nga ibunjat ki bengoli ki momosingja ki siletia ki mo kalkata ki babun andre kaktinru ki phiarba ki ong kutzaba kuy zai bai kan da zai bai ha kum ta ter ki juga keren laki jong ki ketin andai da keli ki ong de ki bengoli bat hakan ka brini utrap baling ngimla ban pediang ngimla ban ong bangi de ki khasi baro ha baya de bat kane ka mat mo nga penmi akan ka pot andai umdi bangawan kunto lan ngawan ban wadong nga kwa ban pensai pi baro ki pai jong kan ka brini utrap ngi de baro ki khasi omba pinong ngade ka maram ngade lengam ngade war gi ngi de baro ki khasi andai don da katukan ki brio ki pediang ba ki de ki khasi nakata kadao ngawan akan ka pot ban pensai mo im jude banong bangim de ki khasi namar hakan ka brini utrap ki de baro ki khasi akan ka jet benreu jungi kimde banong tangki war ki de khasi tangki nong sora ki de khasi andai kiwe finong umno na boy nana langam na maram mo kungki west sa boy lesales ngi yo lese makiru ki on kinong kumtang sanang yai perang nang saya yai pria ka jet benreu ide ben ya teling ide ben stu ya kata bangi de baro ki jet benreu khasi omba ngi keren ya kan ka ketin menta beri ka ketin khasi umdi kumta andai ki breu ki khasi kan ka ketin umdi ka bong ketin khasi ka ketin jong ka jet benreu ka pure language kum bong hapo ki bengoli mo ki ju ong pure language dan ka way ka language baju pendan kam hakit tho kitar tengi ru kumta ing pendan kam ya kan ka ketin bang keren menta hakit tho kitar hakit kam ki jam bat ketin sinong la ka jong ya dan ben mdan jing per mdi ban perkhat thoi haki comment section ngalai bun baya laya mo laya ong gede ki penarim de kasi utala ong tam ki penarim mo ki ju ong de kasi henry haka jing stu jonga ki baro dan da katu kan kim stu pat baya debat kan baki makiru ki de ki kasi kadang em hakan ka bri new trap ki dang dei ki pai jong ka bri new trap kadang dei ka do ka snam jong ka bri new trap ki de ki kasi baro te hapi ki perlok project fisung kumno ha pi kham tip kham sempang kham start de nam ngi de baro ki jet benreu jong ka bri new trap im de nam ki kasi tong pi saya komen perlok baya debat kan to saisen tangkan ne kublai sibun kublai si ajar ngo ipilang baru ipi we kan ka por akan ka channel jonga te tang tai kublai saisen kublai